Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Ka Seng Kynthei jong ka shnong Lapalang Shillong, ha ka step jong ka 11 tarik mynta u bnai Jylliew, 2019, ka la ïoh kem ïa ki arngut ki snar khaïi drugs, kiba ju don kti ban pynïaid ïew ïa u drugs sha ki khynnah nongshong shnong jong ka thaiñ Lapalang bad ha kiwei kiwei de ki shnong ha kane ka nongbah Shillong. Katkum ka jingïathuh jong ka President jong ka Seng Kynthei jong ka shnong Lapalang, ka Kong Kelin Sohshang, ïa kine ki arngut ki snar khaïi drugs la ïoh kem ha kane ka sngi, hadien ba ka Seng Kynthei ka la bud dien la slem bha namar ka jingishan khmat ïa ka ïaid ka ïeng jong ki hapoh kane ka shnong. Kine ki arngut ki samla shynrang kiba la shah kem ha ki dkhot ka Seng Kynthei ka shnong Lapalang, ki kynthup ïa uwei na ka jaitbynriew Mizo bad uwei pat u dei na ka jaitbynriew Nepali. Hadien ba la dep tohkit ïa ki, ka Seng Kynthei jong ka shnong Lapalang ha kane ka sngi ka la aiti noh ïa kine ki arngut sha ki pulit ka Rynjah Police Station ban pynngat ïa ki hapoh ki kyndon aiñ kiba ïadei bad ka kam khaïi drugs. Ngi kum Seng Kynthei ngi dap da ka jingsngew shah ïong ha ka jingim, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh. Namar balei, naduh mynshuwa ki por 98, 99 katno ngi pynduh ïa ka kiad, ïa ka jingsniew kiba don ki drug ruh, utu ki por ki la sdang mih, tangba kam pat jyllei kumba jyllei mynta. Hynrei mynta naduh u khynnah 9 snem, 10 snem la ïoh lut ïa kine ki drug. Balei? Kane kaba ngi da sngewsih eh kum ka Seng Kynthei, ka long kum ka shnong hi baroh kawei, ngi mynta ngi pyrshang ban ïa bud dien. La baroh shi taïew, hynrei mynne miet ruh haduh 12 baje, 12 shiteng ngi dang ïa shang mo ban ïoh kem. Hynrei mynne mynstep la ïoh ban kem hangne. Hangne ha ïing jong ine i bah ba shong hangne. Te ynda ngi kem pat de kine ki khynnah, ka long ba bun bun sien kine ki paidbah jong ngi ruh balei ki tieng ban sakhi kane, namar khamtam ka police department mo, bun sien ki shim sting bha ka case kein. Haba ïadei ynda la kem ïa utu u briew, teng teng tang hapoh shi miet ruh ym bat ïa ki, ki la pyllait noh hi. Kata kaba ka case ruh kam khia kein ïa kine ki nongdie drug. Shu buh kum ngi mynta ngi la ïoh mo utu u drug, ngi la ai sha ki pulit. Te ngi la ong pulit ban leh ei ei da kaba tyngeh mo, khnang balei ba kine ki briew kin ym ïoh laitluid te ban die ban business ïa kumne drug. Hynrei mynta lada ngi kem ma ngi myntoi ïa u lashai, utu u briew u la lait noh, hynrei pynbun kam ïa ngi kiba kem, kum ïa ngi kiba ïadon kumne, khot hajir, khot bun sien bun sien. Te ki paidbah ki thait em ban ïatrei ban ïawad kum kine ki jingsniew, hynrei ki laitluid man kine ki nongkhaïi drug. Hi, kim da pynshitom ïa kine ki nongdie drug. Te kane ngi kyrpad kein ïa ka sorkar ba ka sorkar number one ka dei ban pynshitom, ban buh ka kyndon ban ym ai jamin ïa no no briew ba shah kem drug hi. Uba die khamtam. Ym dei tang une uba leader. Ïa uba die ruh dei ban leh tyngeh kein ban pynshitom. Namar lada la pynshitom tyngeh ïa utu ba die ruh, ym pyllait jamin, ka mut ki tieng te baroh ki khynnah. Lada mynta ïa utu la rah tang shibit wan phai noh, da mut baroh ki, ka long ka jingpynshlur kein. Phi nang kine ki sngi ruh dang don, dang kem ïa utu kawei ka kynthei Mizo, hynrei la kem la ïoh ïa ka, hynrei are tang ar lai kynta hadien la pyllait noh. Te kum katu phi ngi ruh ngi da ïatrei lang pulit, ngi lah ban ïatrei lang, ki ong ïatrei lang bad ngi, hynrei lada ngi ïatrei lang pat de, ka jia noh kum kitu kiei kiei tang hapoh shi kynta ar kynta la pyllait noh, ka long ka jingsngewsih kein ïa ngi, ka myntoi ruh kein. Te na ka liang ngi ïadon bun ka jingïasniew mo, ka jingïaeh wei pa wei kine ki paidbah. Katno ngi ïa shang miet mynne miet, ngi ïa beh ïa ki hangta ïa khiew syntiew. Buh khiew syntiew habar ruh uba da ka tang slide, ong shano tu tiar jong nga. Hynrei mynne miet ngim ïoh bat, ïoh bat mynne mynstep kein hangtai. Hi, te ngi la ïoh ïa tu drug, tu khynnah ong na thied na Polo, hynrei hangne ki don bun ki briew kiba die kiba eh ruh. Hi. Te ha ka jingshisha, kane ka pyrthei mo kam dei ka jong ngi mo, ka dei jong ki lashai. Te lada mynta ngim leh ei kum ka lashai, kum kitu jong ngi poison. Te kane ka jingleh jong ngi kam dei ba ong noh ba ngi shun ïa ïa no, hynrei ka dei na mynta ban kyndang, ban pynjah ïa kane ka jingsniew. Namar haba ngi ong mo, u nongpynïap briew, u nongpynïap briew u pynïap tang uwei, hynrei lada u nongdie drugs pat de shisien hi ba u pynïap, u pynïap ïa kiba bun. Te nga sngewthuh ba ka crime hangne lane kata ka ka jingsniew hangne kaba kham sniew bha, ym dei u kham khraw u nongdie drugs ban ïa kine kiwei kiwei ki, no, kita ki crime kiba ki leh. Namar ba u nongdie drugs un ym die tang ïa uwei, un die bun bun bad kiba ïap ki, kumno ka jingpra ki ïing ki sem kan bun bha lyngba une u drugs. Ki don ki ïing ki sem teng teng ba ki kmie ki kpa ruh teng teng ki shitom bha lada ki don ka khun ba dih drugs. Lane u don ka khun kaba dih drugs. Te hadien nangto wat ki jingpang ruh ki kynrei bha na une u drugs. Te ngi sngewthuh ba ka dei kaei ka jingma ïa ka imlang sahlang. Te na kata ngi sa ïeng kumne. Ngi sngewtynnat ba ki don kine seng kynthei ha kane ka dong jong ngi, ha kane ka shnong jong ngi. Te lyngba jong kine ngi ïoh mynsiem ba ngi ki rangbah ba ngin ïa mih lang. Te ngi don katto katne ki rangbah ki bym don hangne ruh kiba ïa mih lang ha jingshisha ban ïakhun ïa kane. Te kane ka dei kawei ka issue kaba nyngkong eh kaba ngi sngewthuh ba ka jingma jong ka jaitbynriew jong ngi ba lada mynta ngi ailad shi ailad ïa kine ki nongdie drugs em. Te ka mut ha kaba khadduh ki khun ki kti jong ngi ki sa pyrshah ïa ngi, ki sa leh thymmai ïa ngi namar hynda ki leh bun. Mynta ki dang khyndiat kiba dang ïa dih. Te mynta lada ngim ïeng mynta lano ngin ïeng. Te kane ka dei kaei kaba nga ong ïa phi ba ngi donkam ban ong ïa ka sorkar ruh ba ka dei ban leh ïa ki nongdie khamtam eh. Namar dei ma ki kita ki ong noh mynta kiba tang na mynta ba kin ïoh ka pisa kaba kloi lane kata ka easy money kaban die mynta ïoh noh shibit bad ka pisa kaba heh. Te hadien nangto kin pynjot ïa ki ïing ki sem. Te tang kita ki briew kiba thar u shah ki sngewthuh ïa ka jingpang. Te hadien nangto ha jingshisha ki la phla ba kita ki nongdie ruh ki la phla. Hynrei ngam tip kumno kan leh kane ka police department kan leh kumno ïa ki. Tang ki la da phla, tang ngi ïoh sabut tang ba ngi da ïoh than iba bun iba khyndiat. Te nyngkong u Blai ong ba ngi ïoh na Polo. Te hadien nangto ynda ngi la pyntieng pyntieng kumto. Te hadien u sa ïathuh ha u ong ba dei na kane ka dong jong ngi. Te kane ka dei kaei kaba hadien ynda ngi la mut ban ïa khynra ïa kata pynban ïa namar ka la bun palat ka jingsawa te imat ki la ïoh ban buhrieh. Te ngi khlem ïoh pat ban ïa kata kaba ki ong ka witness lane kata ka jingshisha kaba kan pang na bynta kata ka trai ïing. Te ki shnong ki rangbah shnong ki la mih ha jingshisha. Hynrei ngi khlem ïoh ka sabut kaba paka te khlem lah kein ban leh ei. Te wat la u la phla uto u khynnah ruh. Te uwei u kyrteng u Abhishek mo. Bad uwei u kyrteng uwei kumto sha. Uto uwei u Lalzinglina ne kumno ngar nang ha kine. Te kine ki la kubur ba ki don bynta ha kane ka. U lah ban dei uwei u nong ba shu di supply ba dei kumto. Te kane ka dei kaba ngi sngewthuh kaba eh bha. Te wat la katta ruh ngin ym pynlait ne ngin ïakhun hi kaba lah. Kane ka shnong ka la dap te kitu ki syringe ne tu ki injection mo. Bad ki ong ba ka la don ka jingbyrngem kaba ngim tip nangno ka wan ba lada ngi pyndik ïa ki ka mut kin kidnap ïa ki, kata ruh ka mih kawei ka sur. Te kane kaba pyntieng eh ïa nga. Te hadien bad ïa ngi baroh hi kumne. Te kawei ka don tang ka jingkylli kaei ka lawei ïa ki khun ki jong ngi lashai lada ngim lah ban teh lakam ïa kane. Sa kawei. Kane ka jingkhot jong ngi phi lane kane ka jingïadon ngi kumne ba ngin pyntip ruh ba kiwei ki shnong ba ki dei ban husiar. Ngim kwah ba noh tang ba la lait ïa lade la biang. Kane ngi kwah ba kiwei ki shnong ruh kin tip lang ba kino ban ïatrei lang ïa kane ka kam kumno kane u drugs. U drugs uba ma bha. Ban ïatrei kam lang bad ba lada ngi tip ba don kumno u jaiñ ngin ïaleh katba lah ban pynpaw kum ha ki WhatsApp lane ki social media. Khnang ba baroh khoit kin tip ba une u briew u dei bym lah ban shaniah, ngim dei ban pdiang ïa u. Bad ki kum ki trai ïing lane ki shnong ruh ki dei ban peit bha ba ïano ngin, tang na bynta ba ki ai shibun ka pisa ka security kumto ngim lah kein ban shu khot ïing kumto. Hynrei ki dei ba kin da peit janai kein. Namar ba teng teng kumta hynrei kumno hangne shu don kita ki nongdie drugs. Namar ba ïa kine ngi tip thikna ba na kawei ka shnong ki la shah beh shnong ka dei na kane u, na une u mar mo. Te ki poi sah hangne. Kumno ki poi sah hangne? Hadien nangto katto katne ba ngi leh karen ba ki ba don ba pynïaid shnong ki ong hana ba ngi khlem ïoh ka jingthoh kaba don dak jingsniew ïa ki. Hynrei mynta ngi shu bna ba dei ba ki briew ki ong, oh, hana ba ki shah beh nangta na shnong jong ngi ruh ba dei ba ki dei ba ki leh ïa une ka kam. Te kumno ba dei ngim ïoh ïa kata ka, no, ïa kata ka report ba, oh, kine ki dei kiba la don ka dak saw, ngim dei ban pdiang shuh. Te la long kumba shah long bapli kane ka shnong jong ngi ka la long ba shu shah pynngop kein, la long ba shu shah pynthame. Namar balei ba tang ba lait na ka shnong la jong em shu ai gut gut gut. Te kam long. Dei sha lada sdang pat kine ki leh kaba pynjot ïa ka imlang sahlang, ki dei ban ai beit da u dak saw lane ba ym dei ban pdiang kum ïa ngi jaitbynriew. Te nga lyngngoh ba kita ki shnong kiba ai lad ïa ki ban, kiba beh shnong ïa ki, balei ki ai ïa kata ka, ong noh mynta ïa kata ka recommend ba kine ki briew kiba long ban sah shano shano ruh. Te ka jop hi ki jaitbynriew jong ngi lada ki leh kumne. Nga sngew ma nga la lait pynban lashai utu u khun jong ki uba sah hangtu u sa wan thied shane. Sha ka shnong jong ngi kaba ki la ai ma ki ba kine. Ka dei kata ki jingeh. Te hynrei lada ngi sngewkti lang te ka mut lada u ngai i ba u don dak saw hangne, nga dei ban ai dak saw ba kata ka shnong kam ym pdiang, kano kano shnong ym pdiang. Ai ban mih shnong na kane ka ri jong ngi.